MeghalayaPost.news. Uwei u samla na ka dong Ri Bhoi bad uba shong ba sah ha ka shnong Umdap Dumu, u samla Albert Maring, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jinglong jingman ha ki imlang sahlang ba kam don shuh ka shongsuk shongsaiñ bad tang ka jingtieng jingsyier suda ha baroh ki liang. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Albert Maring u la pynpaw ba ka dang mih ki sngi bad ki por ka don tang kata ka jingtieng jingsyier suda bad ka daw ka long ba la rung ka mynsiem ksuid ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ bad dei namar kane ka daw ka ktah lut ïa ka hok long briew man briew bad ha ki imlang sahlang. Kaba kham sngewkhia shuh shuh ka long ba tang namar ka jingmyntoi shimet ki mih kita ki kam rah bor, ki kam thombor ïa ki kynthei ki khynnah bad ïa ka long briew ka man briew, la pynpaw u samla Albert Maring. Bad ban rap ruh tang ban myntoi shimet ka mih ka jingbishni, ka pihuiñ bad ka khwan myntoi shimet kaba la pynhiar dor lut ïa ka long briew man briew. Ha kaba dei namar kane ka daw ki mih ki huri hura ne ki kynrum kynram naduh ki shnong ki thaw bad ha ki imlang sahlang hi baroh kawei. Kum uwei na ki samla jong ka dong Ri Bhoi, nga don hangne ban kren ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman hapoh ka imlang sahlang jong ngi, ha ka jylla, ha ka ri bad ha ka pyrthei baroh kawei. Ba katba nang mih ki sngi, mih tang ki jingma jingsyier, ki jingpynting pynsmik ha ka imlang ka sahlang. Kam don shuh kata ka mynsiem jingïaburom para briew, ka mynsiem jingïatiplem ka la nang duh katba nang mih ki sngi. Tang ki jingïapynïap klet, ki jingïakput, bym don shuh ka mynsiem jingïamap. Kaei kane bad naei ka mih kaba kum kane ha ka imlang sahlang jong ngi? Ym don shuh ka jingshngaiñ haduh ka leit ka wan, ka ïaid ka ïeng. Tang ki kam pyntrim, ki kam bat bor, rah bor, thombor ïa ki kynthei ki khynnah. Ka daw ka long ba la rung da ka mynsiem ksuid, ka bishni, ka sarong, ka atnud, ka khwan myntoi shimet, ka mynsiem arsap, ka mynsiem lalot, ka jingkwah rhah. Ngi khim mynsiem, ngim don ka jingsuk mynsiem, ngim long palei ha ka jingmut jingpyrkhat. Tang ki jingïabeiñ, ki jingïathat iwei ïa iwei pat. Kine ki daw kiba pynlong ban mih ki kynrum kynram hapoh ka imlang sahlang jong ngi. Kine ki dei ki kam jong ki riew dum, ki riew khlaw bad ki riew thrang snam, ha kaba ngi kum ka imlang sahlang ngim lah ban pdiang da lei lei. Ki jingïashoh ïadat, ki jingbyrngem byrsit bad ki jingïakput kin ym wanrah jingbha lano lano. Ngi donkam ban im ha ka suk ka saiñ. Lehnohei kata ka spah ka phew, ka jingnang ka jingstad, ka jingdon jingem jong ngi, ka dur ka dar, ka bor ka sor, ka rynïeng rynïot jong ngi, lada ngim don ka mynsiem jingïatiplem. Ngi kum ki briew ngi donkam ban long kita kiba wanrah jingbha, ka jingsuk, jingma jingsyier, ym ba ngin wanrah da kita ki thma, ba ngin long barabor ki atiar jong ka jingsuk hapoh ka imlang sahlang, ba ha kano kano ka jaka kaba ngi shong ngi sah ngin long barabor ka jingbha na ka bynta ka imlang sahlang. Khublei shibun. MeghalayaPost.news.